Te mynta ka sngi te ngi leh repetition kumba 900 tang arsien lehsien bad lashai ngin leit sah psaiñ bad ngin leit test noh sha sah psaiñ ban leit pyni ïa phi ïa ka lynti ïaid, nano kan ïaid, namar bun kiba kylli nano ka lynti ban ïaid, kumno ka surok ka sniew ne kam sniew ne. Te lashai te ngin leit ban leit test, hap ban leit test hi ban tip ban adjust ha ka sngi mareh katno kumno ka rukom ban adjust. Te hap ban leit lashai. Te mynta ka step te ngi leh da ka repetition kumba 900 tang arsien hi. Bad lashai ngin leh 5 kilometer. Lashai te ngin leh 5 kilometer race ma. Te mynta te ngi leh repetition tang arsien lehsien. Hynrei mynnin te nga ong ïa phi ba phi hap ban leh repetition namar ym don por shuh ban leh, ban leit long run. Te ban leh repetition, ban leh easy run eh, tang kata hi ba don por bad ka speed workout, bad ka speed 5 kilometer run, tang kata hi ba don por. Hynrei don kiba comment ba phi pynbud na kata kata ka jingleh uta, jingleh uta. Hynrei don kiba comment ba don ba ong ba pynbud ïa ka jingleh u Spotland. Te nga khlem pynbud re. Hynrei nga leh shuwa, nga leh ha shuwa. Naduh kine ki por ba la dep hi nga leh shuwa. Ym dei re nga pynbud. Hynrei ïa phi ban pynngeit te ki bru te ym lah hi re ban pynngeit. Leh da kato ruh phim ngeit hi re, leh da kato ruh phim ngeit hi re. Lada nga ïathuh ïa phi 5 kilometer 17 minit ruh phim ngeit hi re. Lada nga ïathuh 18 ruh phim ngeit hi re, hynrei don kiba ngeit, don kiba ngeit, ha dang bun hi kiba ngeit hi, ba lada nga ïathuh kano kano ruh phim ïa ngeit hi re. Hynrei tang para ma ngi hangne Jaintia ruh don kiba kynthoh ïa nga ba kumta kumta ba ki rkhie beiñ hi, lei dang shu kynthoh shu rkhie beiñ ba hi ïa nga markhmat hi, markhmat ki rkhie, hynrei ngam pynsngap, ngan ïaid sha lynti la jong. Te tang kita hi ngan poi ba hi sha kaba nga thmu ba nga mut. Te phi ruh kiba ïa ngeit te sa practice bha, kiba ym ïa ngeit te sa leh kum katba phi mon ruh long hi.